step kababaha bat ka step kabakman ya pi baro ngai kublei iki parlok bat iki parabanget bait ki baju yai pet na ka ka step shaka ka step ya kan ka khubor lengkat jong ka Good News TV bat nga shim ya ka jing ai kublei ban ai kublei pi ha ka kerteng ka batyang tam ka jong utrai bat unong penem jingi uji Yesus Kristus hakni ka step ki benta ki banga kwa bangin ya pusan bat ya penlet ya ki jingbut ka jingi kalong ya ka ka phang lani ka topic ka bong tuwat shepting ka bang lapin syong nong rim na ka tin ka jong ublay na gospel ka jong Matius ka nong ka ba khatsaw ka dekhat ka ba arpinyo bat kum juru na gospel ka jong Marcos ka nong ka basan bat ka dekhat ka ba live rio ngi pendam ublay ka jing duai ngi aingo yeme ublay ha ka ba mela syas ngo bahay ngi saisin pat ngin sngap ya kani ka khubor ha kani ka step long lamarkat bu syakri ujong me uban sa ya kani ka khubor ba long lamarkat ru ki bayapet ya kani ka khubor lengkot jong ka Good News TV ba habangi sngap ai ba kani ka khubor kan da syong hagi donut kijing mut kijing perkhat kijingi bat ngin da ai jaka ya kani ka khubor ba kin long dok long snam kijing em kijingi mal ka sngi ka buram kijing ngi aishme na ba gini ngi duai ngi pan khteng uji Yesus Kristus amen tu wat shapting tang syunget laong Jesu kini ki benta kini ki arteli ki bang la yo ban penpulian na gospel ke jong Matius ke lenong ka khat saw dekhat ka arpnyo bar ka gospel ke jong Marcos ke lenong ka basan ba dekhat ka balai penrio kitu ki benta nganget ba baro nangingi tip ba ke tu ki jingja nganum kwa ban puli rai saya puli bat saya pet pi ka kran chapang ke ai haki gospel bat haka Bible hi baro laju thok bun sien syapang kani ka jing syapting lani banum dei banting ka jing syapting kapen klumare ka jingmut ka jing perkhat ka jingi kibriu bat ka penlong ya u lani ka ban syem ye kerai ka babakla bat bom dei ka kentin tieng bat nget ki dei ki kentin ki bayat ringkat bah lada ngi pet ha ka jing spell da khasi tieng teang tieng lada simpat lani lada pulipat nadien syakmat kan long eng e tinget bat de kata kadau jisu wang whatsapp tieng tang syunget whatsapp tieng tang syunget kumno kan ka jing syap tieng ka kata ya ka jing im ka jongi kibriu ningkong e ka kata ya ka jingmut ka jing perkhat nang ta ka kata ka kot ka khia pat ka kata ru ya ka jing im hi saudong ha ka jing im ka jungi ladon ka we ka jing jia ha ka ba kini ki riu sham phang kila le ka we ka experiment ha ba ha ka we ka kamera kila bu ya ka we ka kinja x-ray bat kila bu ya ka we ka meu hang ta po kamera kila ai ru kan ni ka bam ya kini kemau bakan bam kini kemau bakal bam bad haba kila pet ya kata ke x-ray kila pet ya kini kijing trekam jo kini kan snir ba agak po jongka bad kila yoi bakal trekam ba haka wi ngipat kila te lang ya ukso haka po kata ke kamera unik so habala ajing bam ya kini kemau ula berngem bad kini kemau kala bam ita ijing bam da kijing syapting bad kila yoi ba kata ke snir ba kamshim latre kambha hagak po jong kamyo ti kata kalong kamju ka jing jingi kibri habangi dan ya jing syapting kamet ka jingi ka kot ka khya ka jingi kan numlong ka babit ka babyang tu wat syapting tang syunget kaipat kani ka jinget ka shiti upol sheki hebru kalanong ka bakhat wai ka dekhat ka maningkong ka ong kumni syapang ka jinget ti ka jinget kalong kata ka jing sngows kem ya kita ki aka ya ki bangi kirman kata ka jing tenju ya kita ki aka ki bom yo i kata ka de ka jinget wala dangim yo i rengi kirman wala dangim pat yo man rengi sngows kem pat kata ka de ka jinget nomor kata ka dono jong ubriu lani jong kabriu ublay ubu banget hau lani kabriu ka dan ka caka ka batli ha kani ka jing im ha kani ka donut ka ba onom la ban pendap dai ru retang da ka jinget namar kata kibriu baro aka perthai
la badong ba ngidon ka jinget ha ka jingim jung iwe piwe la ban long ha ka jinget ka ba pher hala ka jong ka jing sngu thu ba hala ka jong ka jing shem la dangi tieng nginum la ban nget bat habangi langet nginum dai ban tieng namar katakan ni ka jing tieng ka dan bunjat dan ki ba ju shep tieng ya ka ni ka jing jrong le ni ka height ki ba shep tieng ya ka umsaw ya ka erlang thari ya ki jingjia ha ka perthai ka maryang saudong ya ngi tieng ya ki jingpang ka jing shitom ki parlok samla ki tieng ya ka lawe ka ban sawantip ke ka ban jia ki kimi ki pa ki tieng la ki jong ki khon yo ba ki im ka jing im ka ba bakla ni tieng ha ka yo ka kot ha ka kamai ke ji bat kum ta ter ka jing roi sam u debet ka basan phuri ko dekat ka balai ka ong ha ka por banga shep tieng ngan shani ahme ha ka por ka banga shep tieng ngan shani ahme namar kata ka ni ka jing khot ka long ha bangi shep tieng ngin shania hau jisu ngin shania hau blai u bolong u blai u batiblut u bayo ilut bat u badan borlut ye kita gijing shep tieng ki banga ngalayo ban kedau haneng ladangi ya pet beniak bahang ngin yi baki dei ki jing shep tieng ha ka bai dei bat kani ka jing im ka bakin jado ndrei haga gospel ke jong Matthias kelenong ke ba shipau de khat ke ba arhu pra kong tu wat shep ting ti kita ke ba penyap ya ke met bat ki bamla ban penyap ya ke mensim rei pen kam shep ting ya utau bala ban penjat bat ya ke mensim bat ya ke met hadu jok u jisu pen ken mau ba ka dei ngi ban kam shep ting ke ni ke jing im ke ba ken jam mensim ban shep ting yu blai u bala ban penyap wat ya ke met bat ya ke mensim hadu jok namar kata ke ka badan kam yangi kelong ho nginum la banong ban klem da shep ting ha ka ni ka jing im ka bangi im man la ka sngi re ka bangi dan kampat kelong ban nget ba ublei ula ban le iki ibaro dan iwe jingja iba ini jingja ijuja bet lani ilong ijingja iba shisha la dangi pet yakini ki merat jiraf ngini iba kan ni ke kemi jiraf haba kalaka ya ini kelung jiraf bar haba ini ilahap kumban stan lani riu put hapo madan kan ni ke kemi jiraf kaju kenjat bar haba kaju kenjat ini ikelung jiraf isyap ting balai ba kan ni ke kemi mar yami seperti kala kenjat kumta kaya kenjat arsin laisin hadu ba indala ban yeng bat lada impat la ban yeng kaya kenjat siai kenjat tat hadu ba ini iklung jiraf indong mentang ating bayo ngasak kenjat biang adai ban le ai bat haba kata ke jingkut jong jingmut jong i ban le ai kalong ban yeng bat ban mare ban pet nang ta bat haba ilala ban pet kani kemi jiraf kalej ban mare ka kedup bat kado i ji kadawi kelong ba maka akum ka kemi kanum la ban pet sa ini kelung ini kun jongka pi kado jong kini ki jiraf kelong ka ba jemha ka ba ki khla ki sing ki merat ki bashir khai ki basatar ki kin patat na phang kin patar na phang bat kin bamdo re ini iklung jiraf i mare pada kata ke jing mare ke jong i kapen i balada don ginu ki marat ki bawan ban tebe i inla ban pet ila ban lajim na keting am jongki namar kata kumbalong ini kelung jiraf ha ke jing shep ting jing u yong ngadai ban le ai nga bat phiru ha ke jing shep ting ngidai ban le ai bat kata kalong ban nget hau blai ban duai bat ban tip bat ban pentip ru shoblei ubalong ublei jongki kampa bangin kam shep ting ya kan ke jim ka bakin jaman sim ka bangi dan kamban da khmi bha kumnung yat om kumki bom stat re kumki bastat ublei un kerkhu bat un ai bor ngi iwe piwe ublei na kabenta ka puram chungu amen ngin ya dwai ngi ai ngo ema ublei ka ba me mela ai ngi kan ko khubor ka bangingin shashkor ni ka step ka ba pen kan mau ngi
banginum dai ban syap tieng reitang ban sungai ai bagani ke khubor namar kata kan long do long snam kan syong gi donut ki jangi banginum dai ban syap tieng ye kita ki eki bawan ja ke jim ka bakin jado ke jangi re bangin syap tieng ya kata ke jing im ka bakin jaman sim ke jangi kerpang e bangin syap tingi mi ublai pat bangin le ya ka man ke jong me long lamarkat bat ngi bat ya rabor ngi bangin sunget bat hame ublai uba im bat ublai besisha bat ublai jengki kamba pedangi ke jing dwai be ke jing khat kerpa jing lang baro na bagi ngi dwai ngi panak tengu Jesus Christ amen